ke kubur hakani ke step bat hakani ke kalimat abagawan syafi hakanu no ke por kawan ban kali ni ke jingkali lane ban ong ye ni ke ketin to pyrkhat pi yala ke lynti ye kani ke ketin le kren do prophet hakai hak kitab hakai le nong banengkong kabala yatu ya ki briu jo blai ya ki kun Israel bagabalong ru yang ngi ki banget uong ye kani to pyrkhat pi yala galenti kay de galenti ka bagihaban pyrkhat namar hakani ka por kadai ka por bantay ka ying jo try kadai ka por bantay ya ka temple ka jo try bat ki briu kila lendet no bat kim pyrkhat kila bun kam bantay ya lagi jong ka ying ka sem kila bun kam ya ka ban pen bha lani ban lum ban lang tang na ka bantay ya lagi jong ka ying ka sem kila bun kam ya ka ban pyrkhat tang ya ka lade bat hakani ka por ka ying ublay kalong ying cha ka kam ka jo ublay kala du no bat kileng do kila don ha ka jinge ka bakraw na bau pai lang jo ublay shom la kan mau shu ya ka ying ublay ban ai she ka kam jo try ban wan ra I ki so ka jing tray jo u sha ka kam jo ublay ki so ning kong ko wei na ka shipau ki jing ai ngu ki jing tay ka ying u try bat sibun ki wei pat ki ba ngi day ban le ki la klet no ba ki la I no haba ki la I no ya ka kamu blay ban kershan ya ka jing tray jo blay ya ka jing tray jo ka kam ka jo blay u prophet ula yeng ba ula kren ki wang hey to pyrkhat pi ya la glenti pila bet sibun te pila lum kendian pila bam henry pim kadang pidi henry pim jasliam pipen kup yala day henry om don ubasad but utaw ba yo bainong uyo bainong tang ban bu agapla ba pay tliu kabamut ngila tray shitom tang ba ngim yo ban bam yo so yo ka jin tray shitom jongi kabamut ni yo ay ka pisa ni yo ay ka tulop ni di ye ki jing tray ye ki jing rep ki riang jongi bat ni kit nong ni bala ni yo ye ka ta ka pisa henry tang shipang kala wan ka jing pang ji shitom kala wan ka jing lut ni sha tu sha tim ka wan ka jing chia ka ba tang ka pisa kamne apla kamne aga account jongi lahap ban withdraw ban draw no ite pisa ban say no ban pelut no namar ka jing shalute komba tep aga pla ba pe tliu teng teng I kumbau setan utip dai la yo jing ti da yo tu lop yo pisa ki wan kanang ki jing ki wan kanang ki jing pang ki wan kanang ki jing lut ki ba khlem khmi lenti kata ka dai ka jimot ba tep aga pla ba pe tliu balai ka ni ka jia namari ka tu ka yo ka kot jongi om dan basumar ni yo ni pendon kam hi ni rai hi bat ni pendon kam tang na ban tai lenti I klet no ban ai shaga kam jo blay ka baneng kong ka wei na ka shipong I klet ba blay ula kulal la da pi ai ngan sneng yo nong bam du henry ngim tre shu ban ai I klet ban ai so aneng kong na ki jing tre jongi habang yo ka kam ga jam ni rep ni riang ni tre uta de so aneng kong la ni ri jing ri ni don ga business u so aneng kong ban ai shu blay om tanggat tang I klet ban ai ki jing ai ngu ki babha ni ai tang ki ba matla ki ba tko si tengka ar tengka si phau ar phau ni ai jing kan show ni khmi lenti bo blame ker khu ida ki spa de ga jar ki jing yam jongi I ban nut ban ai de ka donut basbun bat ye ka kam jo blay ni ino ni isra ngim sha pailandet na ke jing tray jong ka kam jo ke jing yalap ka kam mission ni pailandet
nakata kajing tei ka ying ka jo try na kajing kershan ye ka kam jo play ngi ino ikita baro ngi tei ala ti ngi tei ala ka ying ngi shong ngi sa ka jaka ka babiang yim perkhat shu ye ki weipat katakin ka bau prophet wang hey perkhat yala lynti pilale ayu leula kerku ye pi shibone Henry pilaklet ban ai ban lebha ban ngai ban shikri yow nong kerku balong blay badai hanta bau setan yo lat ban tu ban luti bat sibun ki jingjia bagi jinglut ki balong klem ki lynti ki wan kum ki jingsha luti ka balong kum ka pla ba pe tliu pi kamai si klur si lak arlak de ki paulak pi kamai de ki hajar de ki spa Henry pimyo ban penlang namar la sya tu no kum batep aga pla ba pe tliu kila banongan le ayu ngan le kum no haba kum ni kadau golong perkhat ya le lynti lada pimpat penbej ya la ke jong ka lynti ban IT ya le de show play ban ai ban ke shan kam play ban ai show play de danu jong jing sngongu to ai no to kalano ko bamut penbej no ya la ke jong ke ying ke sem ke yo ke kot I show blay le ikeke kibadai blay kan tu yiking ne wang to kele shikilum to wan ra ikiding mantay ke ying try to pendon buram yo try kmi lynti pila kmi lynti ban yo shibun te kmi kalong kendiat badaba pila walam yakata kaying ngala persat halor jongka namar balai ong try kipai namar ka ying jonga baro kalong ka ying ja haba pi pet away na pi shala ka jong ka ying ka jing yo long ba shusa persat kom ba persat ye kitu ki staj baro ki her ka yo ka kot ka shu her ka du ka dam ka kubor ka de ka por kalong perkhat ya la ka lynti penbe yit ya la de donamu kris ka donut pila ai nem ko badai banai pila buram nem yo blay de ki ai jopi hoi ni tip ki ai kam samla ban penim u jisu pen im ye pi nga Henry kum utau bala yo i ki penim dong in ai na mar ki ai ke de ki buram yo blay ki ai ke de ki i yo blay ki ai ke de kata ka ba mi na ka donut ki ai ke de ki tu jongi bau try u try jong ki a ke baro bat na marbo la ai ngi ke jing penim to ngin ai ru show try ka bahatam ngin ai blay un kerku try being a tuai ker tenga do jisu bananas right na ka banta ki to ki bla klet no ya ke jing le ba jomi ye ki jing kerku ba mel kerku mel ai ki ka kam ke jam mel ai ki ka bible la mel ai ki ka ka wa ka oxygen mel ai ki ka jing tray jing ta mel ai ki ka rep ka riang mel plilat plenty ye ki ai ba kinom klet no ban ai ka ba bhatam shame kinlong kinong te ke ying utrai kinong te ya ka kam ka jo blai kinlong kinong kershan ya ka kam jo blai ban ki ban yeng ka jing tua na ka benta ban wan ra ki men sim she bon show kres try bi ker ku ye ki nang ba ki le ka ni ka jing man bha kan wan pat chiki sneng no yo nong bam du try ba ka pla jo ki kanom pe tliu shu bat haba ki bet kin yo ot kum ba ki bet hakar tenga do jisu amen.